Sejisian yang ingo yo Blei hai gena gopor ngidon hai gena jaka bangin yo ban duai na mata jumpi ki parlok ki bajupet bat ki baju ngap jaga de program jaga Jingduwai na gopor se gopor ban yo I don bon na preng jumpi ba pi don kam ye ge Jingduwai hala ki Jingdon kam ye ge jm ge jumpi ti ko ki kon ge jong Blei hang no ba pi don menta ba pi pet jaga de program jaga Jingduwai ingat ke bau Blei un pen Iaphi ke de jaka u Blei un pelai lo je jm ke jengpi tinggi priang Iaphi se ke program je Jingduwai ke ke por ye shalang ban ngi sipor nget utrai un Kyrkhu Iaphi ke kemi la ne ukpa la ne ki khon je ke jing sem utrai un Iaphi ke jeng ko jeng khia ye ki khon ke basan bat ke beret ke jengpi ro kum jo tinggi priang Iaphi se ke program je Jingduwai ngi kwa aban duai ke por ye ke jing Kyrkhu ke jeng Blei ye ke jing em ke jengpi utrai unda Kyrkhu Iaphi haka met haka Mynsiem haka jingmut ke jing perkat ke jengpi haka nu ke jaka ke ba pipi don haka nu ke jing ye kenduk ba pipi don u Blei un Kyrkhu Iaphi ke de jaka pidon ke jing pang ke met utrai weng no ke ta bon ai no ke jing kot ke jing kya ke jing Kyrkhu ke jeng Blei pidon ke jing duk ke jing kerduk ke jing shamram jing sam sha haka jing jpi u Blei un pelai no Iaphi na ke de jaka hai gena gopor ngi lej benya duai rekalang bat ngi hai gena gopor ngi do rekalang gena gopor ikong iba sisa iba de ikurim janga ka ban yo ban ya duai lang bat fi hai gena gopor ti hai gena klimat ngin yo ngan puli fi ne ktien ke jong Blei khniat adi kita ngin si yo ban ya duai hai gena gopor ka ktien ke jong Blei ka pen ken mau yang ngi hai gena gopor na ka kitab Deuteronomy kalau nong keba arfu pra kali kot keba ningkong hadu keba katlai piu igi ni kikular keba krau ki bodon dengan ke ktien jong Blei yiki kon ke jong eba kran sepang ke jing Kyrkhu ke jong Blei sepang ke jing pelat ke jong Blei yaki nong shun lani ke jing pang lani ke jing Kyrkhu ke jong Blei yaka troi ke kta jong pi yaka belai ke sngi ke jong pi yaka thung ke tep ke jong pi yaka ri ke dop ke jong pi yaki no ke jing troi yaka kam ke jam ke jong u Blei un Kyrkhu Iaphi kene ke ktien jong Blei ke bekran hang ni tongan puli tang ar lai teli gi di khot hang ni mla bani puli lot namar ke jrong ke ba ong kum ni ne ke lendong ke ba ar fu fra ke di khot ke ba ningkong bat gen puli ke di khot ke ba khat ar bar ke ba khat lai tikan jala de men shaskor biang ke ktien jong utrai uba u Blei jong me ye ke ban sumar bat ban lero iki hukum ju baro ki bangala hukum yame hakade geski ba utrai u Blei jong me un pen kentiu yame hakli ki jat ben riu ke pertai baro ke khot ba khat ar utrai un pli hame ye ke jingken show ba bha ju ya ke brengken kan ban penhap yu Islam hakari jang me hala ka ayom bat ban Kyrkhu ye ke jing troi ki kti jame baro timen ai keliang haki babun ki jat ben riu rime men ompan keliang bat utrai to on pelang yame ka kli ka tedongken bat menlong tang halor bat sepo kedi ke bentan ke ktien ke jong utrai ke bang don ke por bat pen skau Iaphi ki kon ke jong Blei ka jing Kyrkhu ke wan ha ka bang shaskor bat ka bang ri ke ktien ke jong Blei ke jing em ke jongi ha ka bang ri ke ktien jong Blei ha ka jing em ke jong pi u Blei wang la ben sumar biang ke hukum ke kran ni ke ktien ke ba em ke jong Blei haba piri me pisha skor ke ktien jong Blei u Blei un perlong Iaphi ke jing Kyrkhu ti utrai un Kyrkhu ke jing ke sam jpi utrai un Kyrkhu ke bala ke sni jpi utrai un Kyrkhu ye ke mi shmar ke barung sepo jpi un Kyrkhu ro ye ke puli ke puthi ke jengpi ki samla ba phidan ke jing pule puthi utrai un Kyrkhu Iaphi but un perlong Iaphi ke kli om ke tedong bat pilong ke bala Kyrkhu wat aka troi ke kta aka bala ke sni aka kamai ke ji utrai un Kyrkhu Iaphi haka ne gopor brain Kyrkhu Iaphi tigre gopor ngai ti ikong iba in Iaphi shir khot ne ke ktien jablei hadin ke tangi selit lang shoblei he ke jing duai lang haka ne gopor ke bamenta
tiên của chồng đi của mình bên cái mong hơn này cái bò sẽ phang chồng thì làm web ibarok kịp bật bed bật kịp bật score ya cái này cái Jingduwai cái này cái bò mình tạm á tiên của chồng đi của yop li cái lòng cái Jingduwai sam cái này cái bò live sao cái dekat cái bò nhiều cái bò pra được cái bò spoken tiên cái bò ông cũng nè uangnya lu try bukan sedang kita kita shifting ya but apply eki automat batuk mi ba utrai ulang babha suk utau brio basania atau shifting ya utrai pi kiri ko jogu nama omdan ke jingkerdo ya kita ke shifting ya kising samla ki kerdo bar kisatngan hendai kita ki bawa ya utrai kit am kerdo ya ke babha amen kani kalau bakular ke kecil ko jong Blei na kamta jong pilang web ibaro mau kita kising samla ki kerdo bar kisatngan hendai kita ki basania ya utrai kit am kerdo kata ka di kakular ka jong Blei mo suk kabasuk tam kalong ya ubriu le ka briu ka basani a utrai bat pinmat haba pinshani a utrai mo ka jingsuk kan wana pi bat kumju aba pinshani a utrai ka jingkerku kan wana pi bat pitam dan kanu ka jingkerdo haba pi bo ka jingshani a Blei begin ekten ka jong Blei mo kising samla ngi ka jingklan jong sing mo ha ka ba ukwa bam ula ban bam hak tu kapor ba ukwa ula pan sukem hang tui kimrat ula ban bam hang tuhi kata ka diga jingklan jong sing hendai penikatin ba jong Blei wala kata ka jingklan jong sing ro hak ba using ukurdu e ka bam kurdu mo e kata ka jingbam jo hendai kita ki basani utrai ka dei kita ki bawa de utrai ki kurdu e ru amen Blei ku pendap e ka jun kambaro tikini ko long kular ka ten ko jong Blei ba kwa on pen so ne ko por ko mentar ini abania dwai lang hadi pon nam ta jung pilang baro bangin kran ni ka jingkerku na ka ta jung pi baro ki bayo i ba ki basngap ini ka program ko mentar tinga IT bangi pastor yang mengalami ka Jingduwai ini ko por mentar to gede lej bania dwai lang hai gene ko por lan pidon ni ka kamera thia u Blei pen khia Iaphi in Kyrkhu Iaphi le pidon ni ka kamera sangkai ke kali hakanu ga jika ba pipet pi sangap gene ko program u Blei in Kyrkhu Iaphi Blei jika jingsuk in Kyrkhu Iaphi to pen yo ka jinget hai gene ko por ngani doain ma jong pi hai gene ko por u Blei in Kyrkhu Iaphi u Blei in pendap Iaphi de ka ktiet but u pendap Iaphi de ke jingkerku Blei haka jing em ga jing pi ka man la ke ski to lang sha Blei ka jing e doai lang ne ko por tong lej bania doai ko pa be ngawan bat nga ai ngo im try ga de ko par ngi dan ga de ko jaka try nga ai ngo im ngi ai ngo i ka jing ba be ga jing krau jama melang u Blei ba yai ne melang u Blei u krau Blei u tip da stang shi ba kot da ke jing mot ke jing perkat ba ro kho da Blei Giwan bat ngi ai ngo im ko pa ko dor ha ga de ko por nga kran ni ka jing Kyrkhu nga kran ni ka jing suk Blei jama kan long ngi long yeng long san ga de ki khon jama ko tra hanno ka ba ki don ga ba ki pet ba ki snap ga de ko program ja ga Jingduwai nga kran ni ka jing Kyrkhu jama kan long ni ka jing em ga junkie nga kran ni ka jing suk Blei jama kan long ni ka jing em ga junkie a Blei hanno ka ba ki don a Blei ken mat ni ka jing Kyrkhu hakamat ken mat ni ka jing Kyrkhu ka Mynsiem ken mat ni ka jing Kyrkhu haka jing mot ka jing perkat ken mat ni ka jing Kyrkhu a Blei haka troi ka khta ken mat ni ka jing Kyrkhu haka tong ka tap ka ri ka dop ken mat ni ka jing Kyrkhu haka kamai ka ji ka ba ki don a Blei bat ken mat ro ka jing Kyrkhu haka bla ka ski haka pisa ka tingkang ka ba ki don kam haka jing em ji troi ka kran ni ka jing Kyrkhu jama bakan van na pareng ji ki Blei ba ka jing suk Blei ka long ha pareng ji ki Blei bat ka kran ro i ka jing Kyrkhu haka kwat ka khia jama ko tra kedam don ni ka jing pang ni ka jing kro ken yo ma ni ka jing suk ken yo ma ni ka jing Kyrkhu haka jing kwat ni ka jing khia haka jing em ko ji ki a Blei jama troi ka kran ro i ka jing Kyrkhu jama haka pule ka puthi ka ji haka jing lech school ka ji haka jing krakot kres lan ji ki ro kom jo ken mat ni ka jing Kyrkhu pa ma ye ka kran ni ka jing suk jama ga kran ni ka jing bha jama ko tra kan long ye ki hang no ka ba ki don a Blei ga da Blei no ye ki a Blei ji ko tra ai ba ka jing suk jama ko tra kan long ye ki a Blei tra me kran ni ong la dam ken sha skor ba ken ri ka kten jama ko tra me ong ba ka jing Kyrkhu ka ji ko tra ken wan ne ka jing em ko ji ki ba man la ka si a Blei ha ga ba ki mi shwar ha ga ba ki rom shpa ha ga ba ki kop ki sam ha ga ba ki bam ki di ha ga ba ki thia ki dam ken mat ni ka jing Kyrkhu jama ko tra bat ka
mà mẹ ăn mình phần hấp yêu slap jong cái chinh Kyrkhu hai cái chinh em cái chinh Blei cái chinh sốc cái chinh Blei cái chinh như đây chinh một hai những cái xem mà Blei cái nông cái chinh như pat cái chinh như pra cái đu ban cái đam nó Blei juga tra kanuan cái chinh sốc kanuan cái chinh kanuan cái chinh long kawe hapring chiki ko pa ba ko juga bat me kular men pelong yi cái kli om cái tadong Blei men pelong yi ki Blei juga tra ki bah kli om ki bah tadong Blei ba khor tra bat me kran yi ben sneng yi cái nhân bom do baro aga kten cái chana Blei cái klima Jingduwai ban gai ki no sneng cái khon me Blei hang do hu cái ki don Blei kin mat cái ching suk ken mat cái ching keman ha cái mat cái Mynsiem cái Blei ai go go miss no cái Jingduwai cái ching Blei ai sẽ make a buram bara but cái kyrtang cái jung Jesus mà Nazareth cái đó duai cái đó pan ban cái đó ai ngo amen amen hallelujah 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 amen Utra yo ban Kyrkhu Iaphi hai cái por hang no ka ba phi don nget uplen Kyrkhu Iaphi ba de cái jing cái sam cái jing phi ya cái jing trei cái jing kta cái bla cái sni cái thong cái tap cái ri cái dop jing phi ro pin man ba pin man roi cái kam cái jam cái ba phi don ublei um da Kyrkhu Iaphi cái de cái ka shifting shanya ho blei to blei cái jing suk an Kyrkhu Iaphi yen se kan do pat ha ka wi pat ka por khum le shibon amen Lama